dia ngapan mat na pi ladang amla ban keren dot ya baro kita kiba pilaya ajing mut yang rat lakat taru ngan persyang kat bangala di hang ni ngaku ban keren syapang kakiat ngaku ahi bangan ai kat tu kat ni kat ba ngadan jikduk para kakiat nadu kapor menhendai kalong kaba kiju pendan kam daki riu rang ba menmiet shua bakin bam ya kaja kiju di tang shipek dia bat kiju di ya kata shua ban bam ja bat nang tapat kisatya asok jai henry kat nang mi kisngi pat kalong ba kita kijing dekiat jong ki khasi jongi keleng ka ri khasi keleng ki than nang kendong wat hasaru ni bon bah kita kijing dekiat ka sarkar kal khang no namar ba ka ong ba kiladon kita ki jing sniu ki ba mi na kita ki jing dekiat na kita ki jing dikiat ki pa ki brio ka tukat ni am ong baro ti hendrai kabasnu halapat ba kilami pat da kita ki shop open di kumnu lada kakiat khasi kalong kabasniu kumnu kita kakiat hareng pat kalong kababha di tang katang kwa ba ngan sngap kumnu pia komen ba ka ai kajing do nong habang ni pendu no ya kajing dekiat bat ka ai kajing yo nong pat haba wan ra no da ka kiat hareng bat ha kata kajing sotu jonga pat ngayo i ba ka kiat hareng ka ta sibun ya ka kamai kaji namar ka kiat khasi kalong ka hambit doan namar kishna da kita kimar ki mi na kani kamar yang jongi bat kilong kiba om jengai kakit ka baru de deina takadaw kin da di ita kiat ru ki kim la banda pensniu ya ki wei pat wei ki badi kindiat ni ki badi shibun pat la da kakiat hareng du ki di shibun hi de kata kalong ba nga yo i pat ya ka ka bakta susu ya kilong yen ki jongi ki badi ya ki kiat hareng pat kalong namar ba shibilor kakiat hareng layo ban bambar siyen de kata kade ka bang ko ban keren tang kandiat ai iba ngasngo nangangam dadon than kata mangan keren syapang kata de link ba ki comments ngan sayo ban kam ai susu ke ai ka ba sngodon kam ba ngan yamir jimut bat pi ki para do ki para snam ki ba tip bangin ya selok ya kami na kabanta kading baha kajat penriu jongi lop badan hakini kirin san ba pher ki ba baro ni tip ya ka YouTube ni tip ya ka Facebook ni tip keleng bunjat ki Instagram hagi WhatsApp baro kita perlok ki ba pek ya kini ki badan hakini ki platform kalong ba niyo banya sam ki bang dan ha ka imlang salang de ngayai wan hang ni bangan penpau ki bangadan namar ba nga ong ye phi banga lade karta bangan songthat de ngakwa ban chu ai tang ye isembo perkhat jonga habang la songthat kamot ba amdei shu ngan trai than ki kam ki ba na bang la trai brush katta kamot ka ba kapor ka ba ya step hiru ni da trai shibun ki ba de na banta ka yang kasam na banta ki kun ki ti pat kaptus nam labun hi kisnam ki ba ngala kli ya ka kam ka jonga ka ba ya te bangla ka ba ya te ki na samla henry nasno kumba kalap yang bangalala ban ai ka tu ka ni dai jingno senyang da ka ba ngabu ikimar ki mata ki ba ki bril ki la ba ki ni kinon thiet tang na ki kadukan ka jonga om bandalet hadu sha pb om bandalet hadu sha gohati ngaju persyang banan ra knu gi mar ki banadu nang thiru khanang ba anyo ba
ngan no senyang ka imlang sa alang jaka bakin dalit kin dalut ki bai kali kamut kata kadika mensim shirhem jonga bangan train na mata ka imlang sa alang tibat on dalapoy kani karta jonga ba ngaladey ban siyang pag ngasngu kampat biang yang ngasngu mga dangdan shibun ki banga day ba ngan sam ladaka day kaba kilaban priang ne kaba kisong yo jing mentoy ne kasyong sa pi kibasngap namar ba ngasngu kumba kajing im jongi kampat long kaba pura ladangin patla ban ai siya kano senyang kaban ya day bat ka imlang sa alang ne bat baro ki pre bawan nakeleng kapatay ki bawan hakani ka jalla jongi kabalan nam sisya ya kata kajing ruspa kamaryang bat ya kata kajing long kaba kerpang jong kajat penrio jongi kabadan bun ki kijing kala hakani ka Rika jongi bat kam tam haka jalla ka jongi nidan ki bang ya pher na kiwi kijat penrio bat ba kila nam shisha kita kiprio ya kata kajing long kerpang jongi bat niru ni dei ban pendan burum ya laka jat penrio jongi bangin ai kaba istenat kaba khu kaba pieng ya baro ka jat penrio jongi di hang ni ngakwa ba a shushu ya kata ka senyang kabaya day bat ka jing long jing man hakari jongi kumbalak komen kita ki paralok hakine ki platform ki don ki balaong yang balay phim karan ya ki drugs balay phim karan ya ki kyat balay phim karan ya ki babun jat kita ki social evils te henry kamday ka basuk yang bangan syukran ya ka bangam don naladi ka jing sempang ngamla bangan keran lut ya ka ba day ka jing sempang jong ki weipat ngakerantang na iba ngadon naladi iba ngakot kabor sotu jonga